Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka jaitbynriew Kawri Khasi baroh kawei. Nga shim ïa kane ka lad ka kabu ïa kaba ngai khublei khamtam eh ïa ka Sengkimi, ïa ka HYC Sengkimi kaba la ai ïa ka lad ka kabu ïa kane ka phang kaba ka la buh ka rynsan ïa pynïaid kaba dei bad ka jingai jait. Ka jingai jait kpa ki katto katne ki khun u bri Hynñiewtrep ka pyntreng ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan pynithuh shuwa ïa lade ka kyrteng ka jong nga dei Lamphang Khonglam, nga sah sha dei sha War Pynursla, Mawbeh Rung Pynursla. Nga sngew ba katkum ka phang kaba la buh ba ka jingai jait, ka jingdon ki katto katne ki briew kiba ai jait kpa, nga sngew shisha katkum ka phang kiba buh ka da pynhiar dor shisha ïa ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei kaba kyrpang haduh katta katta. Naduh ki por mynshuwa, naduh ki por hyndai hynthai, ngi da dei ka jaitbynriew kaba long kyrpang ha ka ri India hi baroh kawei bad ha kane ka shatei thaiñ lam mihngi jong ngi. Ba dei balei ba ka dei kaba ai jait sha ka kmie sha ka kynthei. Te ka dei hok hi ba ka kynthei ka na ka jingsngew hi lei ka jong nga shimet hi katkum kane ka dustur ka jong ngi kaba ngi la buh naduh ki por mynshuwa ba ka dei hi ka kynthei ka kit ïa kano 9 ne 10 ne 8 bnai, 9 bnai 10 bnai. Kiba kit ha ka kpoh ka jong ngi kam dei kaba suk. Te ki shah ïa ki jingjar ki shibun bah hi ki jingeh ki mad. Te ka dei hok hi ban ïoh ïa ka burom. Bad ngi tip ruh ba ka jaitbynriew ka burom bha ïa ki kynthei haduh katta katta, ngi dei hi ruh ban burom ïa ki kynthei namar balei ki kynthei ki ïada, nga lah ban ong ba ki ïada ïa ka burom ka ijot jong ka ïing ka sem. Ki shynrang ki dei kita ki, nga lah ban ong ki dei kita ki nongïaleh, ki nongshun, ki nongkhet, ki jingeh, ki jingthom ïa ka jing, ngan ong ïa kino kita ki jingeh kiba long, kiba eh hi ki kum u shynrang u. Uba dei uta u nongïada ïa ka ïing ka jong ki. Kynthei ruh ki don ki nong, nga lah ban ong kawei ka kyntien mo, ki nongpynbha briew ïa ka ïing ka sem kumba ki pynbha briew ïa lade namar balei ki pynai ki pyntynshaiñ ïa ka burom jong ka ïing ka sem. Bad u shynrang u nongkit u nongbah ïa ka ïing ka sem. Te ban ong hi ban ai, ban ong hi ban ïa ai jait kpa kumta te ki katto katne ki bri ki khun, ki khun jong u bri Hynñiewtrep ki la ai jait kpa te ka ban ong hi ban ai jait kpa te nga sngew ka long kaei kaei kaba bym lah ban long. Ka long shisha ka pynhiar dor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te lada ngan ai jait kpa shaei kan ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Shaei kan ïalam? Nalor mynta ngi la don hapdeng ka jingkhih phalok jong ka jaitbynriew ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka shongkha shongman namar ka jingwan tyllep kiba nabar. Lada ngi ai jait kpa lei lei kumta te shano kan ïalam? Ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa duh, kan sa dam, kan sa tang ha ki history ki jingïathuhkhana. Ngi ki shynrang Khasi ngi la don ïa ka bor, ka iktiar kaba long kyrpang haduh katta katta. Ha ïing kñi, ha ka ïing kur ngi long kum ki kñi, ki nongpeit ïa ki pyrsa, ïa ka eh ka shon ïa ka ïing. Lada ngim ïoh ïa kata ka nongkynti ka jong ngi, namar ka nongkynti dei ka ha ki kynthei hi, ha ki khun khadduh ne ka kumta ter ter, te ka barabor da u kñi uba synshar katu ba peit ha kaba don ka eh ka shon. Ha ïing lok ïing tnga, ïa la ki jong ki khun ngi dei u kpa. Ngi la don ka bor kaba, ka iktiar, ka iktiar, kata ka iktiar ba U Blei u la ai ngi ka long kaba long kyrpang haduh katta katta. Ha ïing kur ngi long ngi, ha ïing khun ngi dei ki long, ngi long kum u kpa u synshar. Ki khun ki hap burom ïa u kpa, ki pyrsa ki hap burom ïa u kñi. Te ban ong pat hi ba u shynrang Khasi un don kita ki katto katne kiba kwah sha kata ka jait jong ki sha lade. Ban ong ban kwah, phi nang kwah ïa kaei kaba U Blei u la ai, kane ka bor kaba phi la ai, pyndonkam hok seh ïa kane ka iktiar kaba U Blei u la ai ïa phi. Dang ki katto katne, ngan ong, ngam ong baroh, ki katto katne kiba ki briew ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, kiba kine ki shynrang Khasi ki don ïa kata ka mynsiem ban khñiot beiñ, ban thombor ïa ki kynthei. Ngim lah ban len ïa kata, ym baroh, ki don kiba thombor ïa ki kynthei. Ngi sakhi ïa kata ki jingleh thombor, jingleh ijot. Te shu bud lada ai jait sha ka kmie, lada ai jait sha u shynrang, ki don lei lei kiba nud, kin shim lei, kin shim ïa ka ba la long kumba thied duh, kin pynlong ka kum kamra, kin shoh, kin dat ïa ka, bad kan poi ruh sha ka sang ka ma ha ka jingïashongkha. Ka jingïaithuh kur thuh ka, ithuh bha ïing ha sem, ka jing, ngan ong kumno, ka jingïa kata ka, nga lah ban ong ba ka wat ka akor burom Khasi ruh nalor ba ka la sdang jah mynta kan sa jah syndon hi, nga lah ban ong. Te ki briew kiba nabar ki ban shongkha ka jingki, ki jait kiba kumno, ki mih kiba kumno, te kan ïa kulmar wat ha ka, nga try wat kine ki nongsynshar kiba don ha ka bor ka District Council kiba peit ïa kata ka jinglong kaba pang pang jong Khasi ruh kin kulmar. Kata ka dei kaba shai hi. Nga Nga hap ban ong ïa kata namar ki, nga tip ba ki nongsynshar ruh ki don katto katne kiba sngewkhia kaba ïadei bad kane te lada ong hi ban ïa ai jait sha u kpa te kan mih shibun ka jingkulmar. Te ngam sngew ïahap ïa kata ba ka pynhiar dor shisha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.